Cafe Square eduke kabadon han nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo. Kehenyo Tributes Council HYC West Khasi's District Mentakasing Yakhar Atrik Unailar Arajar Arhusan Hapok Kajingalam Usamla Lumlang Khars Imli President but Samla Jeremiah Khar Vice President Kilai Kendo Ya UDC ka West Khasi's District Sahab Garrett LSN Dykes Hadin Kajing Ud Ki Samla Pulie Bakwa Pulie Ha Kadayet Nongston Henry ka seat kadantang Sanpau seat ki ba apply pat da ki palat Arajar Kaseng HYC kawan ban kerpat ha kaburom UDC bas ngobha bantuk laria kau jing penbet ya kisit pulih hadayat nongston. Barok shikata haduk menta ki yad bet ban shim prangut kawe ha blok naka West Khasi Hills District na Eastern West Khasi Hills District but South West Khasi Hills District. Henry lalai senem ni i naduk ba ha West Khasi Hills District ladon Sun Block Henry ka jing penbet seat kadang ne markaju Ikwa bandai ban mi candidate lang na barok ki block ki bana khandai block na lai teli ki district. Kajing kwa jongi kaseng kalong haba Hawes ngiladon san CNRD block kata kanong stone block motion road block rambrai block rimulyang block bat lang block day ban mi lakajong kajong ka block haba kilayo block la lai snam tam kumno kadayat nong stone kam ithu eki Khnang bangin la ban sei nong hikai da ki bana kathan la jong ban kentiu shu ya ki jing puli hakathan Ngidawa bade ban stang no nadu snem ban 1 Hajar arpun riu de ban perkhat thamai ha karu kompia list candidates atkum kite ki block namar hadu menta pat yo kari mulyang ka shalang bat ramrai block kempat pau baki don ki list candidates wat lalai snem gila yo block akaju kapor ngikir pat ru ya UDC sesngobha ban yarap lem ban upgrade ya ka seat na ka san pau sha ka ashispa seat hanong stone diet khnang ban mentoi ki samla Nakaliang UDC ulakular ban Shimkhia ban Yakren ha ka district level education committee bat ban kentu yaki bor badai pet kat kum ka jingkerpat kaseng. Nakaliang jongi ka HYC West Council District ha ka ka sngi ka bamta hadin ka jing ujingnam jongi samla puli kiba kim yorung hangte hadayat nomor hadayat nosan ki hadu menta ki shim sanphot ligisit. Den nakaliang jongi ya kan ka jingkut jung samlang ile kentu ye sabdisi bangi ke parti i ka baning kong kalong kumba julong hi habarok sikata ka ba katai ka dayat nomor baka ni don lightly ki district ka West Council District ka Eastern West Council District bat ka South West Council District nakiri ki lightly ki district ki bangi don kumut ba nakita ki samla je tang sanpungut nakita de kumbalong ini ki senam beladap lagi Hajar tam tiba apply Henry ki bayo lontang santhung diligisir tena kalian jumi duan ban keempat ya disi ba lakum gumnu bagian perkhat thamai ya kumnu ban penrung ki samlah ketika school hangte ban pulu tu pentubit namta ban long kum kinong hikai kajing kwa jungi kumha kum kanuksa baru kata ki divide by yo santhung dakin ruteligi ki blok hapok jong ki light lagi district lai kum balong menta West Council ka khamyar hagaju ka por ngim da kran es phangata rai hapok jong West Council district ngila don sant lagi blok ka bangi dang suyo light nam lagi blok ke bat khamai rai larangi pet hagi blok suwais ke baki select kemud hadu menta ngimpat yo i ya ka rimulyang blok ngimpat yo i ya ki kandidat ki ba select na ka ramrai blok ngimpat yo i ya ki select sian kandidat kiba naka shalang blok te kajing kwa kajungi long ba ngikwa ba borok ki blok ni don betalang te kani gade kajing kerpar kajung UDC ba saya perkhan nam ta kani te nakaliang jungi ngila kerpar UDC lagam nu un skolam ki bor bahaneng kabangi ngikwa balagam nu kateka sit santung sit deban upgrade syaka hispa sit ya kateka dayat kebadan hanong stan knang ba kanong kajing mentoi nam ta isamla pule ke jungi oi ngile keren lagi senam ke baladap ngikwa hi ke jingkwa ke jungi kelong bakat dayat ke kamdai bandan ta hanon stain nam ta light lagi district ndai ke bandan ka we South West ke bandan ka we syaka Eastern West kenang bakan long ke jengker khu nam ta isamla ibakwa ban lejeh training nam ta ban long ban pentuit bagi long kinong hikai te ke jingkwa ke jungi
kalong ba ikermen skam banang ni syakmat ni thu ya barok ki blok ti badan hapo jong gilai ni district berkum juru ban extend ya sit knang ba kan long ka jong metoi ki samla pule ki bakwa bantu metrit kun kai kata kade ka jing dawa jong ki seng nagliang jong DC lokular un sim khiai ni un pendek berkam tam leng ba ka district level election committee ka bakidan kin sapensel ya kini ki jing don kam nam tai khun samla pule ti hapo jong west sil district kata kade ka jing kerpat ka jong ki